ka office jong superintendent of police kalapan mi ya kajing maha me ki pat ba ban Husiar bha hakane kapor namar lami ki Kynhun thok ki ba penting ya ki breu da ka ba kam ya lade ba ki day na office CBI Central Law Enforcing Agencies Customs Enforcement Directorate bat ki we kini ki Kynhun thok ki penting ya ki breu da ka ba kenno ba ki tiar ba ki order online ki de ki tiar ki bala thep da ki drop kumta kita ki tenat jong sorkar India kin wan talasi ki yeng ki sam jong ki berngam da ka baong ban lat na kane ka jingsha talasi ki dei ban download ya ki apps ba ki la batha ban le ka jing thumu jong kini ki Kynhun nong tu ka long ban tro ya ki pisa jong ki pat ba ne ki briu shimen superintendent of police ba Vivek em ula pentep pat ba da ka baong ba dei ban kongu ya kum kita ki jing penting ne jing berngam uba Vivek ula batha ya ki pat ba kim day ban boot ya ki jing batha jong kita ki apps henrei lada ki yo kum kata ka khubor ne ka app ki day ban pentip marmar sha ki Pulit cybercrime helpline number iwe khandai line not lane sha police control room not lie henreu saw rr iwe san saw ar nyau ban henreu not khandai iwe henreu saw nyau khandai